Jongsha FC kalayo ya kejingjap ha basdang ya kelempung ya kai fourth maupun Row Cup hadin balapan limno ya ka Cup Mau FC da Shigol Lanot ha kesngito ding Hamadan Jongsha ya kani kelempung la pli da UMLE ka maupun Row constituency ba banti do lengdo kumukongsan ha ka balaya don lang u BDO ka maupun Row uba jidhar kumusembut kongsan usordar ke Jongsha uba olet kharsano ka chairperson jong ka maupun Row Cup committee ka kong Amanda Aniti Pakenteng ki officer ka Mikalia AIDS Control Society kumju na katanat ilai kai bat ki wei ha kani ka kenti ka bamanta kiladon hadu saupo teli ki kenhun jong ki shenrang mat khan riu teli ki kenhun jong ki kentai ki balawani shimbanta kaban sapteng biang ya kani ka lempung ha kisngi ki banwan haba pai ha kajingga khun jong kani ka sngi sedang bro ar teli ki kenhun kila persang mane khun teng e nadu ka basdang ha ka ba kila yo ye ki kabu ki babiang hanrai kim shimlala bantam gol kani kajingai persang kalawan urlong ha ka minit ka ban riu pulai lengba uperkhat borlang kharsano kani ka sigol kalanang penyo mensim ya kani ka kenhun mat hadu ka bakut kajingile kai kini ki kenhun kim shimlala asu bantap gol bat ka Jongsha kalara sendon ya kajingjap kada kajingli hoda nagabenda kani ka tournament ka basaw jong ka mau kon Row Cup para itu ka poru na pulai pa kisin bat ya ka jinwai ko dalam sudah tahu semai kembali ban ka mau kon Row Cup kumju kulai semua Ngailan jong thi ya ki kun na kun samla jong gane kathai tigalong ge ba penkemen yingi banyo kumi kini ki kerja event bangla te ba ya gani la sang nadu usnam arjar khatnyo layai terter laino hakdu kisnam covid bang lai bagla long bajok hadu menta bang kibok kerwiang ru ba kani kanong bajok ha kisnam kibanwan te tang sikete na gentin nga yelade ngamdei football player nga yelade ngamdei u relay kai sports andai ngasu tenat pat ya kijing ikilanat ngasu tenat pat ya i combat sports kungi boxing ki jujutsu ki MMA tinggal siutu bang kuah ru yang ni baro lang ni bang siutu ya kejing koridor jong ke sports ibu nengi ngitip ya ke ide kita ki jing mentoy ki baga sports ka aye ni kepenongkong ngitip ba kejing lek kai sports ki aye jing mentoy ni hak wilei bat ke health lani kejing ko jing kya ba ong ke health ke sports kira dingi ong tang ke physical health lagi ke rabu ke ya rabru yang ni ha beri bat ke mental health ani ke mental well being kumbagi ong daga pain pareng ke pendu yang jimpang repair pat ke pen pro ru yang jabing jongi kum ki kena pulih ke baar ke sports ke jing mentoy yang ni ha beri bat kaliang economics lani kayo kakot ke sports ke rap ya kayo kakot directly but indirectly ru ke rap directly da kaba ay kamay jam ya ki kena samla bele kai sports but ke rap indirectly da kaba smart persting yani na begin la bantri ya giri giri kam ba shushu balay ngiyay pelong ya kani kamau kan Row Cup nagaway kasnem siya gaway kasnem
namar ngi nadu kasin ka bangis dang hawarajar khanyo ngi baka response but ngi ya kata ka jingkiu but ka achievement ka jinglong successful jogi khna ele kai jongi ki bayo ban mi khmat ye kisnong gi boper but ha ju gopor nisno kaman shigadei ndai dangata begila yo ban mi khmat ru haki club gi boper hapo ka football tournament ga kendok ka Shillong Sports Association ki bon ba ki khna jongi gi bena kai na ki club gi boper but na so kaman ru ban itu epi ban shani ke sathai jongi hadu south league club ki bela kai populu ka lighting sai ka kharang ka jongsha bat ka light kerhong ki bela ile kai po madan pulu namar kini ngan itu epi ki le kai dei lingba ka jinge trelang bangi ngam mau kan rokop bangi yo ban plela pelinti kani ka jingjop jongi khon samla jongi na chini ka thai ban la kitbok kitwang baginang la banya chakmat haka kamela kai ke jongi na slogan penpauru ia jing so komen chiga dei haga jing ai lenti ka jonga kung Wembley ringkat ka jing trelang bat pi ki pai ba nong song snong nadu ki long keme ki long kpa ki khon samla bat ki hap ki baret namar bangiyo ban kentiu ka be dei bat ka kamila kai haga ni ka constituency ka be ke jongi haga ni ka jaka ka bangi song menta ka ni ka stadium ka sitting gallery ka barang dapsna manakani ka tenio ka barang long nga kumamali nadu arja khapra hadu arja afuar bat na so komen banya tu yapi bagani ka stadium haba marjan jongi pat ka indoor stadium ka ba arfuar kurur ka jintai kadang ya syakmat bat na so komen namar ngi so komen chikadai baki khon samla jongi mdai tang kamela kai football haki kam melekai ki boper pat ki bedai bat ki indoor discipline kata gadai kum ki gen ki boper ye kini ki jinglekai martial arts lane ngoi pi ki jinglekai boxing ki jinglekai ki contact game ki boper ni iba ki dang kiu kadang mi oi snam ki don ki blayo international medal don ki blayo national medal ru but ni sokomen bagani stadium ne dia kendala dak kan dai ka jingkar khu naga benda ka thain ka jongi but naladap kani ka stadium nginget kam baka national game kan dawan kani kala dei pa ka wei ka venue naga benda ka national game kan long ka jingkar khu ya ka dong ka thain ka jongi but kani ka stadium ka badan hadin kani ka international standard stadium ka dong ipi ka indoor stadium bak nginget kam baki babun ki badan sap ki babun ki coach ki blabiang ki bla pass ki bla iloyo ya ka international certificate kini ginyo bani rap yangi naga benda koi dai bat kani jingle kai khamtam haka contact game naga liang ga jonga na kwa ban ong ipi ba ka infrastructure kani ka badon kam ba andrengi don kam rupat yaki nong ila kai ki badon sap ki badon ya kata ka talent ka ba ulai ulai yaki ka jingle kai football kam dai jingle kai bangja bat kani ka football tournament ka jongi kabangi pelong ka Mountain Road Cup Committee ka day ka bala da affiliate but ka Meklia Football Association day na takadaw ba nang ni ki player ki bami banyo election benta banyo elect lekai hakeleng ka jilla but national level kani kabangi pelong nakawi ka por so ko report ka day na takadaw gi kwa banang say ka sap ka phong na so comment shiga day nakabanda ki hap ki barit ki jongiru lingba ka grassroots center kabala power bala kiu bha idon kumba pratli kini ki grassroots center ru agini ki benai ki banwan ngin sayo aban pelong ya ka tournament ka kerpang nakabanda jongki namar banang ni napo grassroots center kan numkut no kandala kut ka kerta jongki po kharar sinam bakin train kan dei padeki ban adawan syakmat baginiyo ya kadai kawai ka adawan center hangani ka than jongi ka jingkrang ba ka jingkwa ka jonga kamkot tangkat tanga kwa bani tu ipiru kawai ba muslim shu nga kamdai ubriyo uba syukran andrei nga ong bagi dei kamjam da kakam ka ba trang bat ka bangalai penbait menta kalong bangan wanra ya kawai ka artificial turf football hangni hapo constituency ka ba ke jongi ba ka floodlight kata kanum islam layak syakmat ke jipen kre ban andala dei gapor insong haot ban ong lupa menta ban kular lupa menta yo omlong lasai syak keno ongkwa tangba ngoi pi layak syakmat 400% umnut ban ai rai lupa ni delay kai ka banga trang kai banga kwa bangin kentiu ka kamela kai
kawangi ka sap ka panggadan kani ka thain ka jongi ka Maukan Ro constituency hagi snam ki bala no lacha e ben lacha e constituent ki jingle ka ki paper lingba ka government of Meklia ka be jungi shakani ka thain lingba ki snam ki bala le shipong snam man shwa ngimju i bandon kino ki jingle ka ngimju i bandon kino tournament syukur nak tang hapo smith bat hapo maul keneng Henry mentang au pi lingba ka jingi trai lang jong pi ka jingi ai men sem jong pi nganut bantul syakmat naga benda ban rara i ka jingi lekai ya ki tournament ki paper syakani ka thain ka jongi ngam kwa ban kran sibon na ni ka por ki kam ki bobon ngidang up syakmat bat ngidang la ban pelong ngidang sedap ya ka soplang festival bat di kon samla jongi bat mentangin sepelong sai ka orange festival kabang ginang gentio ya ka than jongi kabedai bat ka jinglong jingman haka culture haka bangadi bat haka jinglong jingman jogi nong song snong ibai jong ka than jongi te ngam kwa ban kran ban sim sibon na ka pon hanai ngada ketbok ketweng yakin nong pria jong ka Maukan Ro Cup committee hublai sibon ka jintrai sitam ka jong pi ka dei sisa ka ike ka bangin mla ban sikuliang hanrai hublai un kerhu ibi wala ilok ijong ai de i chairperson jong kani ngabat i hayeng ju ya kran ya kani ka kam teng imju aban kran ban batay ngai ni ka kam peleng ijing bun kam hanai ngau ya chakmat bat ni trailang na so komen sika dai bang ya kwa banong i pi sesien kum ginong penyai tong ini trai ini ya da mensim jong jing soret ini trailang da mensim jong jing i Shimba kino kibagi dadan kado jingi fair hang yang tai wat nom tau wat nom wo anrai tau ya chikmat trai na benda ka lawi ka wi ke jongi jongani ka constituency ka jongi tangi ni gintien ki bakhandiat hublai shibon hublai sia jarngu Muslim Maukan Ro Cup committee Muslim Maukan Ro constituency ublai dor kat berpi ngenai kendo na wi ka por so wi ka por nganonga license long lep ong fi Maukan Ro Cup nganonga license nganonga Maukan long lep ong fi Maukan Ro Cup Ikroy dum kroy punya so yang kata punya lang. Long live. Long live. Long live. Kublai syaitan. Kublai shibun yang kejing kloy jong pi. Banyawan banya snok tilang. Ban ai man sim naga benda kani ke Maukan Ro Cup ke jongi. Ke ba vi kumni bangi pelong man usnam naga benda ban kentiu ya ki khun samla ya ki badan sab haka kamila kai syakani ka thain ke jongi na so banai khublai ru ya iba aibor ibalong i secretary jong ke NPP jong ke East Kasil bala koi ban ya don ringkat ban wallang haka jingwer ban ke jingkhot na kalem ke jongi na ai khublai ru ya ki nongket kam jong ka block NPP hang ne po Maukan Ro na du general secretary badeng bok ki vice president jong ba dikas bat kumju ki leurang ba ki baidon lang ni bela kloy bani don lang bani ai men sim lang kum gani kesngi na ai kublai ru kumju ya i father John Balan bela pelajar ya kapor bani don ringkat lang bani bawan nang tai na po Holy Cross Higher Secondary School bat kumju ngaso banai kublai kerpang ya ki officer nakatenat jong ke office jong ke Directorate of Sports and Youth Affairs ki bela kloy bani don ringkat lang ban wan lang ban pencingai lang ini akan dikasih ke jingwan lang kadai ke jingi trai lang bagi nang kentiu ya ka kamela kai apo ke jela ke bi ke jongi nasoban ai kublai kerpang ya ki reurang ba ki baidon shadin jonga ban syakman hamdallah ban jer ke teng iwei pi wei kublai shibon ya ke jing kloy ke jong pi ban ya ai
Ambil lami ni.